Kat ba ka jingya keren kadang ya japadeng ki dekat ka Aceh bat menteri rang ba ka jela Konrad Sangma menta kasi ka arpo Sauterik Unaitung lami ka jingya kawang mau shiki pulit nakaliang ki pat ba ka bawan ra ka jing mensawi ki pulit ki badan hakate ka jaka nakaliang ki dekat ka Aceh kila pensyai ba ki te ki pat ba ki ba penmi jing klumar kim te ki brio ki badan benta bat ka te ka jing sya tangan bat ki hendra ki bashuwan mi menta kasi hakate ka jing yalang Rồi, suy cho hẳn á. 시야 gas 같이 챙겨 그럼 태고 챙겨 오버사는 저 좋게 갈로 저 나카킹 저 public memang cak saya kau akan nagan ni, jom salsi.